ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Kasamla penbah shisha nongbri ke basyong basa ha kasnong nongtlio jongga Eastern West Khasi Hills District kala yok bandrung ha katup top 10 jongga result HSSLC art stream balapan benar ke embos ha ka arpusau tarik ujemang arajar arpusau kajing job kasamla penbah shisha nongbri ke bala yok sauspa arpusan mart but yok distinction ha ki santali subject ke bawan ru nagalong yeng ke ba im da ka rep karyang kala penlong ya ke Hills Farmers Union hapok ke jingalam u General Secretary uba Alfenberth Carson Teo ban lej Aiman CM bat ban penkup buram ya ke samla penbahasisya nongbri kabala pas na Auxilium Girls Higher Secondary School Shillong. Uba Alfenberth Carson Teo layatu baka union kala dep ban IT daga memorandum syaka sorkar jela ban penbiang ya ki coaching center bat ya ki library haman lagi district kenang bagi khon jong ki nong rep kin yo ya ke jing mentoi. Ulaya tu ru bagai union kadon ya kajing ang note ban yalam ya ki khon jong inong rep bakin lek yakun ya ki entrance exam ki prepare bat kapor kan sapoi ru bagai union kan pha le hikai pentibet ya ki khon jong inong rep ban yakun ya ka examine UPSC. Usordar jong asnong nong thleu uba krau kupar laurniang ula ong baga snong ka sngu sarong ya ka jingwan ra buram ka samla penbahasisya ya ka snong bat ya ka thai nong thleu hi barak ko wei ban long ru ka samla pule ka banengkong na ka thai nong thleu ban yo rung ha ka thup top 10 ha ka result HSSLC ka kme jong ka penbahasisya ka kong sapira nong bri kala ong baka dap da ka jingkemen baka khon kala pas bha nrei kum ka reu kan thei ka ya kandu shibon ki jing e ban kershan school ya ki khon Okay, ngadap tak kejengkeman ke background mo pangala ban ko itu kani katong nagajeng yarap jong kibahay ngasem bat baro kitu ki bala yarap yang abat diru da ke pojong ubli pangala ban ko sini tingas ko mo ya kata ngasa apo konven ha auxilium nang tamai tiang tete nama ha konven te la tibi kapor kalap yang kapor kilabu la kajong kapor ban krekot kapor kanoi lapiang po krekot po pam po tray po duai te kuntahi te pan po shkini ka thong tingi ni krekot man kasni kuntu khende te kan khamsuk kenya anda lari por exam te man la ka por bangi krekot ti kisadan kisesta ki bawan asesini te la dangi dan kamban pancing era kuntu ni le cheki kenyi kali te makiru kisaya rap ini te ngakwa manong wa nimdai mo ban kanran dian wala tani pinu kicing e bat habang ikrek kot ni rebenan ta kacing tu lani ka em hapo kamen sim jungi te lani ikrek kot nimdai e tangban krek kot tangban yo ki max pa ba ban pas pa ka ba kham kong san kalong kumnong ngin te la dia mangin long bri man bri la shai la shisi comment là comment palat hơi kén lần lâm po perkat ma ben yo apa poi do skat ta put tang nang nang mo tra la chue pas kun teu tang ko ka we de ka long ta an ha ka do ko do ko pa ran la la ta tip sang ha mo we mai la ta ki pan ka leng di men para ben ya rap la por bu jing jan han tu dengan sewan apa itu kemen kum kesno bangin ji pagi okot kum kedeka kejing kemen ya se ke berwara ya tak borom tak kanam lagalong ya kaying kestem juga penbah lagalong ya ka kur kejat lane khamtam ya kesno kene de sing so kedeka sing kum kong jini kum kesno ya ka bangi ma ikum ni so jadi kemen ha bedai ikun sama ki bapule bapendat ik jipule ki jongki tikene ka bang stay kum kejing an sim bi we rupat mo ikun sino ki jingi lagi don sia ka thong ban pule kimdai ban don ka musim ki jiduk kurman nanti di ban don bat kata ka musim ki jingi 3 minute kata musim ban len de
kenapa nyok hai itu stop lagi hawat ka jing pulai sibun ni kan du jing e kam tam yin jing pen pha kimi bak de kum kri kun thai e khpa na i no ta la jan asna bi na po jing ka pat thai ti se kum jing kum kami baki men ki patam apo jong ka ye bakarsan ni ka pen pha deka kata kum sim ka jing kersan jing kristom jong kami hari kula ka khun pat la ayu sok jong ka jing kemen kalong pak ka wara ka jing kemen ya kami maliki men jongka tiga saya kena kalau khobor ya di wei pat ki para samla badon hapot jong ka sno bat kini ka dong ka thani ber wei abadon ya dong ka thong man tule man pendat ane ban yo ita ka thong ka ba kham ka kardan ba kham he kum ka pen bha ni se to nang ya sakmat ba ka jing tule ki khnang ba kanun ra chu ya ka borong kanam ya kari ba ka jang bender ru jing I sukumen meta kasmi ba ni danane po snong mang tlio kajingwan jongi na kahil sama ilian ban pin koporam ya ipin bahasa sya nombri iwel na kikun jaki nongrat iba lapoi haka kerdan kapopra na ki top 10 jong ka class 12 arts kajingkwa jongi bakajing kram hi jongi kum kajurian kadai panida sukumen hadu kata-kata bakum kikun jong nongrat aki la ban poi hadu kane ka kerdan bat khamtam bakadairu kasin kabaningkong ya kasnong nong tlio baki khun joki nong rat bat ki nong snong ha snong tlio baki khun samla ki poi hadu kan ka kardan sakawai kadai ka ba nakaliam joga union habani lek nakowi ka jaka ni du yosngo ya ka jing ud jing nam joki kemi ki pa kawai kalong ha ka jing jinjar ha ka be dei nadu ka ba jing ban joga jing duk sakawai kadai ka jing e ha ka be dei ba ki snong ki badan ki khun jo ki nongrat teng ka don tang hadu class 8 te banlek hadu class 10 ki haban lek pech ki kisnong te kaneru ko bu jing ki khun jo ki nongrat te nakaliang jo ki hel sama union ni kin mau padang house nem ki baladep ni lapha de ka memorandum show minister jo ki education ban kerpat ya u ba ni dei bandon ye ki coaching center haman ki district namar bakani kan pensuk ye ki khun jo ki nongrat ki badan ha ka district bakim num dan kam barmi na laga jaga district nila paru ika merendam ke basai bakum ke hil sama inian ngikwa baka sarkar ka ban set up iki library haman ki district baka neru kala banyarap iki khon jok ki nongrep namar baki bamla ban afford ban thit iki kot kisla lesi gila ban lek iki library ban puli kot lesi gila ban shim iki kot nang tu kat ke jingdon kam kat kun ki post jong ka juk ka pemerintah tenang tapade ani semua komen hadu kata-kata kajing wara buram kajong ini samla na kani kisnong nong kliu kan deiru kajing aimen siam yiki wei pat ki khon jiki nong rap kabali si teng ki khon jiki nong rap ni semua ki khon jiki nong rap idan bitang kajing kola ten re ngamut ban pha ikani ka kubor kalong ba haba pidan kaman kadon kalenti te dei namar kata kadau haba ngai keren bat ikimiru ni semua thu ya kajing yakun kajong i ban pha school ya ipen bahasa ten re de kajing jing thrang kajong i jadi ka mensim barang ba ajong i ba ilala ban poi hadu kani ka thong te nakaliang jog hel sama union ani dan ka vision ka basai ba bangi dan ka thong ban yalam ki khun jugi nong rep wat ban tho iki entrance exam ki prepare ni kwa bi ki khun jugi nong rep hadin ba ki la pass ki class 12 naka PUC ba ki dei ban shong ki entrance exam naka banta ka JEE naka banta ki net exam ban ni dan ru ka thong ba lesi kan sapoi ka por panakaliang jog hel sama union ngin sa sen la ki jong ki candidate wat ban lek coaching na kabanta ban yakun ya UPSC exam kata kadai ka khubor ka basai ka bangi kwa ban tre ringkat ka sarkar ban penbahaya ka education ha ka jela ka jong nisngau ram gum kinong rap ban yo i ka jing hiar arsut jong ka puli puti hapo migaraya ada min hakisnam ki ba minshwa ni yo i ka baka migalaya ka ka way ka nongba ka bakring yeki nongba jong north east bakin wan puli hapo migalaya ten re ka jing nang hiar jong ki jing puli menta wat ha ka nongba shlong kalong ka e ka bakta bat ka ba penduk mensim shisha te henrei na kaliang jongi ni sngo ban ong ba ni ya chorom cheneng i aimin sim ki khon jogi nongrat bakin wan chakman khnang ba na kaliang joga union haringkat ba jing tre ringkat ba sarkar ninang la ban penbha ye ki jing puli ha ka sti di borokoi